Ki 10 tylli ki ri kiba don ïa ka pisa kaba tad dor tam ha ka pyrthei. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka video ha kane ka channel. Ha kane ka video mynta ka sngi ngin ïa peit ïa ki 10 tylli ki ri kaba ka pisa jong ki ka tad bha haduh katta katta, da kaba lada ngi don 100 tyngka ka pisa India, lada ngi leit ha kine ki ri ngi lah ban long uta u multi millionaire. Bad ha kane ka video ngin ïa nujor ruh ïa ka pisa jong kine ki ri bad ka pisa ka ri jong ngi, kata ka ri India. Te paralok, ngan ym pynslem shuh ïa ka por jong phi, to ngin ïa peit noh ïa kine ki 10 tylli ki ri. Bad ha ka kyrdan ba 10 dei ka ri Cambodian, da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 43 tyngka ka Cambodian riel. Bad lada 100 tyngka ka pisa India kan ïaryngkat 4300 riels. Bad lada 1000 ka pisa India kan ïaryngkat haduh 43000 ka pisa jong ka ri Cambodian. Bad ka jingrit jong ka currency jong ka ri Cambodian ka don la ka story kaba phylla, da kaba ki nongshong shnong jong ka ri Cambodian kim da pyndonkam than ïa ka pisa jong ki, ki ju pyndonkam da ka US dollar. Kumta dei na kane ka daw keiñ ba ka pisa jong ka Cambodian ka rit bha haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad ha ka kyrdan kaba khyndai dei ka ri Madagascar, da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 49 Malagasy ariary, ka currency jong ka ri Madagascar. Ka Madagascar ka long kum kawei ka ri kaba duk bha ha ka pyrthei, da kaba ka dei ka dewlynnong ha dewbah Africa. Bad ka shaniah ïa ka ïoh ka kot jong ka ha ka rep ka riang, bad ka ïoh ka kot jong ka ka duna bha haduh katta katta. Bad ka Madagascar ka pawnam bha lyngba ka jingdon jong ka shibun ki mrad khlaw. Bad ka currency jong ka Madagascar ka la hiar naduh ki phew snem kiba mynshuwa. Bad lyngba ka jingbymdon jong ka Madagascar ïa kata ka central bank policy kaba khlaiñ bha, ka Madagascar ka shem jingeh bha haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad ha ka kyrdan ba phra dei ka ri Paraguay, da kaba 100 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 7000 ka pisa jong ka ri Paraguay. Bad lada 1000 ka pisa India ka ïaryngkat haduh 70000 ka pisa jong ka ri Paraguay. Bad ka ïoh ka kot jong ka ri Paraguay kam shym la hiar lane ka don ha kata ka crisis, hynrei ka ïoh ka kot jong ka ri Paraguay ka long stable lane long normal. Bad ka jingrit jong ka currency jong ka ri Paraguay kam shym la dei na kano kano ka daw, hynrei ka dei naduh ki por kiba mynshuwa, namar ka Paraguay ka shaniah ïa ka ïoh ka kot jong ka ha ka rep ka riang. Kumta kane ka jingrit jong ka currency jong ki ka ïarap ïa ka ri Paraguay ban compete ha ka global market. Bad dei na kane ka daw ba bun ki briew ha Paraguay ki shaniah ha ka rep ka riang, bad kumta ka currency jong ka ri Paraguay ka neh beit kumjuh bad kam shym la don hapdeng ka jingma. Bad ha ka kyrdan ba hynñiew dei ka ri Guinea kaba don ha West Africa, da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 95 ka pisa jong ka ri Guinea. Bad lada 100 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 9500. Bad lada 1000 ka pisa India kan ïaryngkat haduh 95000 ka pisa jong ka ri Guinea. Bad ka ri Guinea ka long kum kawei ka ri kaba riewspah bha ha ki marpoh khyndew, hynrei lyngba ka jingbamsap bad lyngba ka jingbymdon ïa ka sorkar kaba shisha, kumta ka currency jong ka ri Guinea ka don hapdeng ka jingma. Bad wat la ka ri Guinea ka long ka ri kaba riewspah bha ha ki marpoh khyndew, hynrei ka currency jong ka ka la nang hiar suki suki man la u snem namar ka jingbamsap jong ka sorkar. Bad ha ka kyrdan ba hynriew dei ka ri Uzbekistan. 1 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 132 lane 135 ka pisa jong ka Uzbekistan. Bad lada 100 tyngka ka pisa India kan ïaryngkat haduh 13200 tyngka. Bad lada 1000 ka pisa India kan ïaryngkat haduh 132000 tyngka ka pisa jong ka Uzbekistan. Bad ka ri Uzbekistan ka don ha Central Asia, bad ka la ïoh laitluid ha u snem 1991 lyngba ka jingkylla noh jong ka Soviet Union. Bad naduh kane ka por ka Uzbekistan ka shem jingeh bha ban pynkiew ïa ka currency jong ka. Bad lada ngi don 1000 tyngka ka pisa India bad ngi leit sha Uzbekistan, ngi lah ban kylla long u lakhpati. Bad ha ka kyrdan ba san dei ka ri Indonesia, da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïaryngkat haduh 182 ka pisa jong ka Indonesia. Bad lada 100 tyngka ka pisa India kan ïaryngkat haduh 18200 tyngka ka pisa jong ka ri Indonesia. Bad lada 1000 tyngka ka pisa India kan ïa ryngkat haduh 1,82,000 ka pisa jong ka ri Indonesia. Bad ka Indonesia kam shym la dei kata ka ri kaba duk, hynrei ka long kum kawei ka ri kaba stet bad kaba khlaiñ bha ha ka ïoh ka kot. Hynrei ka jingrit jong ka currency jong ka ka dei naduh ki por kiba mynshuwa. Bad ha ka kyrdan ba saw ka dei ka ri Laos kaba don ha Southeast Asia. Da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïa ryngkat haduh 229 lane 232 ka pisa jong ka ri Laos kaba ki khot ka kip. Bad lada 1000 ka pisa India ka ïa ryngkat haduh 2,30,000 jong ka pisa jong kane ka ri. Ka ri Laos ka don ha Southeast Asia bad ka long ka ri kaba shem jingeh bha ban siew ïa ka ram jong ka, bad ka long ruh ka ri kaba suki bha ha ka ïoh ka kot. Bad lyngba ka jingpanram jong ka ban shna ïa ki surok rel bad ban shna dam, ka la pynlong ïa ka ban eh bha ban siew ïa kane ka ram, bad kumta ka currency jong ka ka don hapdeng ka jingma. Bad ha ka kyrdan ba lai dei ka ri Vietnam. Da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïa ryngkat haduh 285 tyngka ka pisa jong ka ri Vietnam. Bad lada 1000 tyngka ka ïa ryngkat kumba 2,85,000 ei ei ka pisa jong ka ri Vietnam. Bad ka currency jong ka ri Vietnam kam dei ba ka rit ba ka shem jingeh, hynrei ka leh khnang ïa kane ban ïa compete ban export ha ka global market. Bad ka ri Vietnam ka long kum kawei ka ri kaba khlaiñ bha ban pynmih ïa ki tiar na ka company Apple bad Samsung. Bad ka Vietnam ka leh khnang ïa kane ba ka lah ban export ïa ki tiar jong ka ha ka dor kaba tad, bad ka lah ban compete ha ka global market. Bad ka Vietnam ka follow ïa kane ka strategy ba ka China ka pyndonkam ha ki phew snem kiba la dep. Bad ha ka kyrdan ba ar dei ka ri Lebanon. Da kaba 1 tyngka ka pisa India ka ïa ryngkat haduh 940 lane 985 ha ka pisa jong ka ri Lebanon. Bad lada 1000 tyngka ka ïa ryngkat haduh 10 lak ei ei ka pisa jong ka ri Lebanon. Bad ka khana shaphang ka jinghiar jong ka currency jong ka Lebanon ka long kaba sngewsih bha haduh katta katta, da kaba ka sorkar jong ka Lebanon ha u snem 2019 ka la froze noh ïa baroh ki account jong ki paidbah, da kaba ki paidbah kim shym la lah shuh ban withdraw ïa ka pisa jong ki wat la ki don hapoh ka bank account jong ki. Bad ka currency jong ka Lebanon kam shym la dei ba ka hiar lane ka rit palat, hynrei kam don bor shuh lane la dep broken. Bad ha ka kyrdan kaba nyngkong dei ka ri Iran. Ka currency jong ka ri Iran ka long kaba rit bha haduh katta katta, da kaba 1 tyngka jong ka pisa India ka ïa ryngkat haduh 18,600 ka pisa jong ka ri Iran. Da kaba tang 500 tyngka ka pisa India ka lah ban poi haduh 93 lak ha ka pisa jong ka ri Iran. Ka ri Iran ha u snem 1979, ka currency jong ka ka dang long kaba khlaiñ bha, da kaba 1 US dollar ha 70 tyngka jong ka pisa jong ka ri Iran. Hynrei mynta 1 dollar ka lah ban poi kumba 1 million ei ei. Bad ha u snem 2024 bad 2025 la ong ba kumba 60% ei ei ka jinghiar jong ka currency jong ka ri Iran. Bad ka jingrit jong ka currency jong ka ri Iran ka dei namar ka jingshah hiar thma ha kiba bun ki ri bad ka jingmismanagement ïa ka pisa. Bad dei na kane ka daw ba wat ka ri kaba riewspah bha ha ka umphniang ka kylla long kum kawei ka ri kaba rit tam ka currency ha ka pyrthei. Te paralok, kine keiñ ki dei kita ki 10 tylli ki ri kiba rit tam ki currency ha ka pyrthei baroh kawei. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Te lada phi kwah ban tip kiei kita ki 10 tylli ki ri kiba khlaiñ bha ka currency ha ka pyrthei, sa drop ïa ki jingsngew jong phi ha ka comment section ba nga lah ban pynshna kane ka video na bynta jong phi. Te lada phi shem ba kane ka video ka ai jinghikai bad ka ïarap ïa phi katto katne, sngewbha subscribe lang ïa kane ka channel ba phi lah ban ïoh ïa ki video kiba ngan sa pynmih. Bad kumjuh ruh kum ka dak ban support bad ban ai jingkyrshan ïa kane ka channel. Khublei shibun.